Ka Jingpynpaw Ha Ilekshon Lok Sabha kalanang jam seprang. Hakaba ki seng sain perthei lembat ki kertong kidang don hapadeng ka jingyakun. Hakaba ka jingkmi lenti bat ki jingtrang jo ki seng sain perthei ban kinjo syakathong bat man la ko wei pa ko wei ka seng sain perthei kilawan ra laki jong ki mat trekam kini kilong ki khubor. Jingpynpaw bagi jing sngap thu jong ki pai ba bagi jing kular ban pentik kena haman la wei pak wei kurtong banyak khon ya kani ka election lok sabha bat kat tu kan ni kimat ki baya dei baka roi ka par bat ki wei kimat ki ba ki kertong ki Jingpynpaw utoni ho es Khasi balong samla puli ha ka an hanehu Jingpynpaw baka long ka baron kam ban ple lat ha ka jing yo kam yo jam te kum taw la kmi lenti baki to ki basha jet ki dei ban ple ya ki matre kam na kam ta ki khon samla te ngakwa ki leaders ba benda ke development ro ini ke state ndai tang ba shuang ba ki benda ba ha ka lok sabha ro ngakwa ba eki ban ken tai bhai ke state ke ndai tang man shu agree ba ya ki eki ba ong ka ki ruling parties ke wei samla ba puli ha ka political science ug Gerald Albert kurba Jingpynpaw halo ka jingdon kam banjiat yo kurtong bala ban trei hok ha ka kam u Gerald rulaong bakamat ha ka bayadai baka jingbam yo kam yo jam ka jingkanthop ya ka tien Khasi bat garo hapo ka krenet ka bapra upur usa mat ka roi ka par hanong kandong kilong ki bakham kongsan unra ya shibun kimat ki ba mangi samlang ya kendu takalong ha ka jingbam yo kam yo jam je kumnu ban pli lat lenti ban aikam ajam ye ki khun samla kumnu ban sengkam sengjam kawei kalong khamtam ya kimat jong ajat mendri wata kebangi dawa hadu menta kalong ban perung yak tin Khasi hak khanet bapra uba bukular khongji rem ulaong ba uba shajiat na kaslong sit udai banwan ra biang ya kaburom ka balaja jong ka jela ulaong balada ki brio ki badai hok kim shajiat ka jela kan yai long kumju bat kan shulong le no ei kila rang yang miklaya hang ti po parlimen ha po jong ba hoban nyota bamkwa hidwal blai kini ki wanra ya kanam gupurom jong ri Khasi bat nyo i haji to gipon kami klaya jong i kan long sisya mong professor Jingpynpaw a patch of grace and beauty and a shining outpost for the whole of India kalong sisya ka nuksa giwei ki benta jong ke India nek bersusi kalong ba haji negi senam ki bladam ini ki tausnam hadin yang professor Jingpynpaw hadin jong iba hoban bat ki wei jong ba joy yo i ba kadali kam rasalia tham ya ibril jong i nang ni nampak mi kaya Bureau Report DD News Meghalaya